World Cup ha arjan pun rio kan long kum ki World Cup ki wa machwa hakani ka kinti ondon hado sapu pratli kiri ki baya lekai kamot bon susho ki jing yakon bon ki gol pat bon ki jing phala hanrai ka bapeling ngo kalong bakani kala balok ka World Cup ko bakat do jongki katuk ni ki legend kum Lionel Messi badu Cristiano Ronaldo hanrai mano bani ora ya ka jing job ha arjan pun rio bat ka bapen ship tiang kalong ba World Cup arjan pun rio kala pan pra record pat ba tam ha history jo ka sports FIFA World Cup ha arjan pun rio un pelong halai telikeri ha Amerika Canada ban Mexico kani ka de ka sin bening kong ha history balai telikeri kin pelong lang ya ka World Cup menta FIFA kala pan kelaya ka format tang lai po telikeri kinya le kai hari hado sapu pra telikeri kinya khon ha ka World Cup arjan pun rio kamut babun kiri ki barit ro menta kil ayo lan mania le kai ha World Cup hanrai kani kala ro man pelong ki jing ya khon ki ba dan mano ki ba khmilinti labadan kiri ki ba hero ki ba sharam no da kiri ki baret kamut bun shushu ki no kershan ki nyo pet ya kiri ki ba ju pau prathai menchwa ka ba bun tam ki pat ba ki dang kali kalong la mo ban yale ka byang Lionel Messi bar Cristiano Ronaldo ro udang dan ni am hare wala da ki dang yale kai kani kala ban long ka World Cup ka ba khadu chungki kani kamut ba ka juk juki legend kala ban chan kut na bur ki pat ba ki pan kwa ban ngej ba ka juk Messi ba Ronaldo kala chan kut na hanrai manta ki superstar bathamai ki lanang mi start ha kumbu Mbappe na France Jude Bellingham na England bad Lamine Yamal na Spain bad bon ki vek samla bon ki break ki ong ba World Cup arjar pun rio kan long ka tournament jong ki juk bathamai hanrai mano na kini ki samla ki ban kala long ustar ba kraw tam ha prathai katu kan ni ki rio ki lasdang ong ba Mbappe ulak ban kala long king bathamai jong ka football hanrai ka ba phala shushu ka long ba World Cup arjar pun rio kan pandon kami ki technology ki ba pat ba tam hanrai ya ka AI ro ka jingya le kai kan kham start video assistant referee kan kham start bar camera AI kan board load ya ki player man kapor ki stadium ro kin long ki bathamai ba pat ba bha kum ki film lawai bun ki pat ba ki ong ba technology football menta kan long kum ki film lawai hanrai mano ban ra ya ka trophy hanrai World Cup ka we ka jingya khon kala ban prin kala load ya ki AKA baro bar ka bemla ban perkhat hanrai ka jingkali ka babun ki pat ba na India ki dangkali ka long lano India kan poi sha FIFA World Cup wala India kadang cengai na World Cup hanrai football ha India ro kadang kiu start bha barbun ki pat ba ki nget bah kistam ki banwan India kala pan poi sha ka World Cup te World Cup ha arja phon riu kalong ka ba he tam ka ba pat ba tam bat ka ba peling o tam ha history ja ka football hanrai World Cup ka judan bai ka we ka jing phala ka ba dan mano ki ba khmi lenti hanrai phipat phingai mano ban ra ya ka World Cup arja phon riu Argentina France Brazil ne England balesi ha World Cup arja phon riu sami pat ba superstar bathamai bala man sensyare ka prathai jong ka football pipat phikrshan ya kari ayu kabani ora ya ka trophy jong ka World Cup arjar phon rio tho ya ka jingmu jong phi comments balada pi sutanan subhalai share ba subscribe ngin saya kendu ka video ka babut ku blesibun